Ai ka game ngan pynïaleh namar ba nga dap 5000 subscriber. Te une dei u master, u head cook. Me nang la. Nang na? Catering. Ni namar bym nang shan. Hap shu sar ïing. Te mynta ngan ïa wan batai ïa kane ka jinglut ri jong ngi Mizoram ah. Te mynta nga shim kane ka kabu ban ai khublei ruh ïa i Amunik. I Amunik ba na Ri Bhoi, dei artist. Tang don ne ha Mawpat. Nga la wan ïalam kai ne para shini, ha ñiam off road shini. Kwah bayar ba ka dor ba bit ini. Hello. Pdiang sngewbha phi shisien sha ka channel ka jong nga. Nang ka shisien phi jang bam doh. Ka don ha ïing jong i bah ïing. Ïalap kam shane. Nang leh catering shane. Ka nang ka pyni phi. Ïaleh ïuh. Lada phi donkam ban ïaleh catering ei. Contact ngi, na ïing ïaleh ma. Ha ka dor kaba bit bha. Nga nang sha. Nang sa pyni phi sa ba i bang ma. Te sa peit ïa kane ka video ban da kut sa ïa. Nang sa batai shaphang ka jinglut jong ka Mizoram, ka detail jong ka Mizoram baroh khoit. Bad kane ka video ba mynta ruh kan dei ka game ba ngan sa batai ka game ba ngan pynïaleh namar ba nga dap 5000 subscriber. Ngan sa pynïaleh ïa ka game ban ïoh ïa ka cash prize kan kham heh mynta khyndiat ne kham heh long kan kham bun kan don first kan third. Te sa ïa peit ngan sa batai kan don bun ki jingbatai hangne sa ïa peit ruh ba kut ma. Da peit une uwei ba This one like this. Oh, tip top. Tip une u Sojo ban leh YouTube. Ban leh Sojo. Itu kan? Kledok. Kledok. Okay. Peit. Te phi pat ba sha dei u. Dok. Ne dei u Jerry, para ha. Ni mommy. Wow. Te une dei u master, u head cook. Phi mut shet. Phi mut shet iwa. Lighter um don peit. Phi mut shet iu. Ni phi la ithuh hi u boy. Te da peit, da peit ka dur law, wai. Ma peit shuwa ki bru ki jingkwah jingla. Te katu ka rukom pynmeh gas. Te shet dai mynta. La dep shet ki doh ki. Ka sa ka dai, ngi sa shet sa ka dot sa peit. Te nym shet na, sboh na, shet, shet na. Sboh. Wei peit. Ki bang am, la dep marinate lypa. Ne ne ka nongpynkhuid ïing. Te ithuh hi tu ka video. Te nga te nongset sha, hei ka sha nga. Oh, sabar la. Shu pyni tang ka karai la, i bang hei tharai. Oh, sudah ka karai nga. Peit tang karai la i bang tharai. Oh, lalut. Bang pelat. Nang set biang. Tapi dalam kamar set sha sepat nga. Sha dakar. Sha muslim masla. Jaka ne ka jaka set sha ka jong nga. Bam pat don briew nga shet lum la. Ka shet dud. Me nang la. Kamu na? Catering. Ni dei chutney. Dei saw, ni na chutney. Te ya. Ha? Ni la bun kam na, ni bun ni bun ni. Hot. Te phi shet ïa u mynne. Ha? La vlog, la vlog ka mommy first time. Sa comment ma. Oh, ji comment pang pang. Ta. Te lada phi kwah eh ka menu kylli une. Ka menu kumno? Sa wanrah ma ngi. Ka don ka menu ka list, ka don ka list. Lada phi kwah ka reasonable price, sa ong. Te ngi don shnong Sponge. Te hei hei ngi leh beit, ngi wan beit. Ma. Tang ban shu wan shet u pynbiang phi tiar ngi leh beit katba phi kwah. Ma. Sa phone. U phone number jong nga. Sa text ta. Sa text ta group. Ma, nga sa pyni ïa phi. Ni namar bym nang shet. Hap shu sar ïing. Bym nang shet te. Bym nang shet. Haba wan sah shane bad nga, sha ïing nga. Nga la phah shet ban song tiffin. Shet dei tip. Shet sohngang. Shet bud dai. Ban song tiffin ïa nga, song tiffin kumno. Sohngang ka thied, ka shet bud dai. Song tiffin. Mynta nga la don business ruh. Kwah ban order. Shimwai. Shimwai. Ne. Mar ym ïoh re pulit. Kan pyndait ha bike. Oh, bon, ya. Order phi. Lada phi kwah ban shimwai kine ki light, namar ine i kynum jong nga, para i kynum. I leh kane ka business lightning, kine ki light ïa ngam tip re, kito ki disco wala, ki, te, ma i leh, lada phi kwah ha ki birthday party, jingïathoh, kino kino, sa ong. Te phi kwah ban leh ka sound ruh ngi don ba ïing hangne hi. Don lut, hato ki leh catering, light, te kine ki sound, hadang hadang, don lut. Kane u phusaw ngam tip re, i mei wanrah lana. Phi wanrah lana? Phusaw nga order namar kyrwat, namar sha Shillong ki kham bang si, ki la ngiah. Namar ba u phusaw ma kyrwat ki shet bad u snep Sohñiamtra. Ka daw bang bha. U bang thikna hi na ma kyrwat. Te peit. Lada phi kwah contact business agent. Ne dei agent. Phusaw. Ne u Pusep Mawïong. Mawïong Syntiew. Mawïong Syntiew na. Te Pusep Mawïong Syntiew. Te sa ong ngi dei kwah, une u dei 120 na ba heh dei. Te barit da la ki jong ki jong ki dor. Te lada phi kwah, phi don kine kine mynta lei dei ka aïom hawai dawai. Te sa ong ma. Kane ka dei ka kynmen jong nga. Ani ba ka leh bha briew te ni. Ïoh lain leh bha briew te. Kane dei ka kynmen ba nyngkong, te ba phin ïathuh. Kane dei ka khlieh kynthei jong ka ïing. Ni la sah sha shnong rah. Kane kamra ba nga sah mynshuwa. Suk ngan pyni ba ïaleh stick. Te mynshuwa nga sah hangne nongrah, te mynta nga la sah sha nongkding. Te ngan shim kane ka por ban ai khublei ïa phi baroh khoit ki nongkyrshan kiba ïa mali ba shu ïa kyrshan ïa nga kane ka channel ka jong nga, kiba ïa peit ki video jong nga na ka por sha ka por, kiba ïa ai mynsiem ïa nga na ki mo ba ngan kiew. Sha kham don jingmut hi ba ngan leh YouTube te na ka daw ba ai mynsiem ki paralok te nga ai khublei shi hajar ngut na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Te kane ka video, kane ka video kaba kyrpang namar ba kumba nga la kular ba nga da dap 5000 subscriber biang, ngan pynlehkai biang, ngan ai biang cash prize kumba nga la leh por ba nga dap 1000 subscriber. 1000 subscriber nga leh, te nga la ai nongjop u dei u lam ha sah Langkyrding hi. U nga pynleh ïa ka game ba kat kiba ïoh bun like tam ha ka comment ka jong ki, kin ïoh ïa kane ka cash prize kaba nga ai 500 to last time. Te i ïoh ma i, te nga la ïakynduh ïa i ruh, i dei paralok jong nga hi. Nga kham lah ban dur ïa i, i dei ban Langkyrding hi. Te ka comment ka jong i ba i comment shaphang ka jingsiat na kumno na shaphang itu ki BSF, ngam da kynmaw bha. Te i ïoh ïa kato. Ïoh bun like bha, te mynta ruh ngan ïaleh ïa kane ka game kaba ngan sa pyntip kham shibit, ngan batai shuwa, ngan don shuwa ki jingkren lum mala, ngan batai shaphang kine ka Mizoram trip, shaphang kiwei mo, hei peit ïa ba kut. Hooid mynta nga la jan cross, nga la jan poi 6800 subscriber. Tang ba nga ong ban pynleh ka 5000, nga kham ïoh por ban pynleh namar nga bun kam. Te nga pan map ïa phi ba nga ïoh kum pynslem ïa kane, tang ba kumba nga kular ngan pynleh beit hi ïa ka 5000 subscriber. Da dep ka 5000 subscriber ngan sa pynleh biang dang la dap 10000 subscriber. Dang dap 10000 subscriber ngan sa pynleh biang, tang ba ngan pynleh da kawei pat ka rukom. Mo, namar mynta nga la jan don 7000 te ngam tharai lada ka ïaid, lada phi ïa jingkyrshan jong phi sha ruh kan ym slem tharai, nga kyrmen ïa kata. Te snai kyrshan mo. Te mynta khyndiat ngan batai shaphang ka Mizoram trip mo. Kane ka video ba la dep kiba nga nang shu da pyllait ki dei Mizoram trip hi, hadien katu nga pyllait te ba nga leit Mawthei. Namar ba after Mizoram trip mar shuwa katu hi ngi leit sha Mawthei, mynstep shu leit peit sunrise. Nga shu kwah compare te ïa ka jinglong ka Mizoram bad ka Meghalaya ïa phi sha ma kwah pyni. Te mynta pat ngan ki la don ki video jingshah ba nga ring ba nga leit sha Nongkhnum ei, tang ba ngan sa pyni next video namar nga kwah ban pynleh noh shuwa ïa kane ka 5K subscriber celebration. Te tang ngan batai khyndiat shaphang ka Mizoram trip mo. Khyndiat shaphang kane ka Mizoram trip ngi ïa leit phra ngut. Lai tylli ki Xpulse, kawei ka Enfield Himalayan. Bad kawei ka scooty, phi la ïohi tu scooty da legend kane kane hi. Ban ïom beit. Te ngi ïa don, ai, ngi don phra ngut kumba nga la ong. Te kumba phi la ïohi video ngam da donkam shuh ban batai. Te ngan shu pyni ïa phi khyn, ngan shu batai khyndiat ïa phi shaphang ka detail. Ka detail jong ki jaka sah jinglut baroh khoit ma. Ngan peit ngan la klet. Te mynta ngan ïoh ban batai ïa kane ka jinglut jong ngi Mizoram ma. Te mynta nga don ine i mobile, mobile ba best bha, Nokia Flip. Te jong para jong nga shu bat. Te to ngi ïa mih na Mizoram. Ka tarik ne. Oh, te ka phone ruh complicated na. Te ngi mih Mizoram ka dei ha 7 tarik bnai ba 11 2025 ma, kata dei sngi Thohdieng ngi ïa leit. Ngi ïa leit sngi Thohdieng, kata ka dei na Shillong ngi ïa mih kumto ha ki 4 baje na Ichyrwat. Na Ichyrwat 4 baje ngi la ïakynduh lang bad baroh khoit hangtei. Thik 4 baje ngi ïa mih na Ichyrwat. Saw sa duna hangta hi. Te na ïing te ngi ïa mih kumto 3:30 eh namar ngi hap ïa shaw briew shane shatai shane shatai. Te nga ni te ka mobile kata te la. Ita sa nga. Te ngi mih ha ka 7 tarik na Shillong na Mizoram. Shillong to Mizoram ka bam por, ka por te ngi nang ong tang ba ka dei 400 kilometer ma. 400 kilometer shaduh sha Aizawl beit. Shaduh sha Aizawl beit ngi leit. Namar kawei ba ngi ïa bam por tu sngi dei ba ngi ïa bakla lynti. Ar lad ngi ïa bakla jingshisha ngi dei ban ïa, ngim dei ban ïaid lyngba te soh ruh khoruh khoram phi la ïohi tu video. Ba ngi ïa poi miet kumto ngim dei ban ïaid shaduh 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 jingshisha. Te ngi ïa mih nangne kumto 4 baje ngi ïa poi sha Aizawl ha ki bnai duna. Nga la kam da kynmaw sha ki por tang ba ka dei kita phi la ïohi tu video. Ngi la ïa pynlut por ban ïa bam ja ngi leit shuh shuh shuh. Ïa wad guest house eh. Te lada phi ïa kwah ban ïa leit ngan batai phi detail phi lah ban peit kane ka video. Ban kut ma. Ngan sa ai ki guest house detail jong ki guest house jong ki baroh khoit ma. Te ka day 2 pat kata ka dei 8 tarik ma Saturday. Day 2 pat mar shu khie nangto ngi la dep ïa rest dep ïa ei. Te nang step ma mar shu dep to dep dih sha ngi dih sha nangto ïohi ïa mih nangto ngi leit peit sha tu ka race tu ka Red Bull tlang ruam ne kaei ne tu phi la ïohi. Ha tu ki video ki jong nga ki ba la dep. Te tu ka race ka dei jingshisha ki ïa bun ha ki nong Meghalaya ki don kumba phra tam tai. Te phi i tu paralok jong nga ruh u, ei ne, u Wilbon, wa lang nangta na Mawkyrwat, u shim bynta lang hangto. Te ki bun paralok jong nga nangto, ki tu ki Ruben, ki Aaron, ki ïa don lang nangto. Te ka race jong ki ruh da phi ïa kwah peit, sa peit ïa ka YouTube channel jong u Wilbonson, ka The Free Will, The Free Will. Namar phi thoh beit Free Will, phin ym lap, thoh The Free Will Mawkyrwat, ka sa mih The Free Will, phi la ithuh, ïa tu jong, kano ba dei jong Khasi. Te phi sa peit hangto, phi sa ïohi ki video ba u leit race, phi kwah peit. Te dep hangto pat, nangto ngi ïa wan, ngi ïa bam ja hangto, ngi leit sha Solomon Temple. Te na Solomon Temple phi la ïohi tu video ki long kumto. Te na Solomon Temple ngi leit sha Skywalk. Skywalk ka itynnad haba da leit janmiet phi la, phi da kwah peit ba janmiet peit ha u jong u Jonathan. Namar Jonathan u kham leit shuh bad ngi shitu sha Rhiang. Te ki ïa, ki mynmiet ki ïa leit biang shitu sha Skywalk sa shisien. Arsien ki ïa leit mynsngi bad ngi, bad mynmiet ki ïa leit sa ma ki. Te dep mar shu dep ma ngi pat mar shu dep na Solomon, mar shu dep na Skywalk kumto ngi leit phai noh sha guest house, ngi leit shim noh ki tiar ki tar jong ngi, kitum kitam baroh khoit ngi teh ha bike. Te ngi leit noh tang ma nga u Boy, u Banchan, te u Jovi, te u, tu u Eskimo phi ïa te baroh baroh to. Te bad u Man tu scooty wala. Ngi san ngut te ngi leit na sha Rhiang, ngi leit sah shatei kumba ngi la thmu, ngi leit namar tu jong Jonathan, u Embok bad u Mewan te ki la ïa thait bapli, ki la ïa sah noh beit shatei. Shitu sha Aizawl ki kham ïa leit shuh. Te ngi leit tang ma ngi te phi la ïohi ka video jong ngi hangto ba nga leit sha Rhiang ruh. Nga poi, ngi ïa poi miet hangto. To poi leit sha Rhiang ruh ngi ïa bakla lynti ta ka daw ngi sa ïa kham slem, hynrei te ngim dei ban slem than, ngi dei ban ïoh sah shitu sha viewpoint, shitu sha jaka ba i sunrise sha ngi dei ban ïoh sah kam shitu. Namar ba ngi ïa poi miet 10, katno ngi ïa poi 10 duna ne 10 tam ne. Ta ka daw ki la shim ki ba sah hangto i la long la shim kabu na, phah sah na ngi hangto ki ong ba hel er kumta kumta. Tangba kam long kumta. Te kam lei lei, tangba ka experience ka sngewtynnat hi ba ngi ïa trekking ïa mih hangto 300 step. Ha ka Sunday pat, kata ka dei 9 tarik, ngi ïa mih pat nangto kein. Ngi ïa mih nangto, ngi ïa mih kumba lai shiteng, ngi ïa trek ban poi sha ka ïa i tu ka trekking jong ngi. Ïa hike, ym dei ong trekking, ngi ïa hike nangto shatei. Te ka bam por tang kumno tang 30 minit, 30 minit eh ka bam por shynrang. Namar ba ngi ïa ïaid wut wut. Te phi i tu ki kynmaw ki ba ngi ïaid, ngi sa i tu sunrise sandong hadong. Te na katu pat, ngi wan phai noh, ngi wan phai noh sha Shillong ha tu ka sngi Sunday hi. Katno baje ngi ïa mih na riak tharai na bike beit. Phra khyndai, phra tam, phra shiteng i tharai ngi ïa mih nangtu na parking, nga pynkut video nangtu namar ba ngam don space shuh, ngam don space shuh ka phone. Te ta ka daw nga khlem pyni shuh, te ka journey kaba nangtu sha Shillong pat, phi da peit, peit na jong Jonathan. Hangtu u, ma u te haduh da poi Shillong u ring ma, haduh da poi bypass te. Te nga tang pynkut nangtu hi, te nangtu pat direct ba sha Shillong, ngi ïa ñiah te por wan phai pat, ngi ïa ïaid beit ka lynti ba dei ban ïaid. Te ka daw kam da bam por, ka bam por hi, ba ïa te tang ba long ka surok pat ka kham biang, kam da dei ki off road kato kato. Wat la kata ruh ka sniew hi ka surok ma na Aizawl, na Aizawl shaduh sha, na border Aizawl shaduh sha border Assam ka surok te ani dos ka sniew. Ka sniew sha. Te lada phi kwah leit sha Mizoram, either phi wan ne ki bike off road, ki Xpulse ki ei, namar da phim bynnud kein, namar ki Xpulse kim lei lei, ñiom beit, ei beit phim poi kloi. Lane phi wan da ka train, namar ka la don mynta lei ka la don ka train, ka la kham kloi, bad ka la kham bam duna. Te mynta ngan batai sa ïa ka jaka sah mo. Te mynta ka jaka sah nga ha Aizawl ngi ïa sah shi miet. Ngi ïa sah ha kato ka guest house lai i kato jong nga. Te ka location ka dei da phi, ngan sa type location ha description jong nga. Sa peit ha description namar ba ngan shu batai hangne phin ïa kan ka dei to ha Chandmari West mo, ha Chandmari West. Te phone number ei ruh ngan sa thoh hangto jong itu i guest house. Khnang ba phin ïa suk kiba kwah leit phin ïa sah hangto. Ba sngewtynnat bha trai ïing te ba sngewtynnat shisha. Pyrkhat phi ka guest house ka dei i ai noh ïa ngi namar ba ka la dei ka season shisha ka la rem hi tang ba ïa ngi i ai noh shi kamra 1500 shi kamra. 1500 ka la wan ar tylli jingthiah. Te da phi thiah arngut ruh ka la long, arngut, arngut, saw ngut, san ngut bad extra kawei barit. Jaka shongkai te ma ka long wan thiah. Te ngi don phra ngut ngi ïa book ïa to guest house, ngi book ar tylli namar ngim kwah ban pynlut than mo. Te la long 3000 ar kamra. Te ma itu i trai ngi i ba ngi la ïa don haduh phra ngut i sngewsynei i ai ei noh ngi kawei, i ai free noh ngi kawei kamra. Te along with i ai sha, te ki sha, ai sngewtynnat i trai phi i jong Jonathan phi la peit. Namar ba ki sah extra shi miet. I ai sa tu ki present ba ki shna send in mar leh business ito. Ki barem barem kata i ai ei ba kumto. Te ngi te kham ïoh shu namar la i sah sha riang. Te nga sa buh ka description ka detail jong to jaka sah, sa sah ha jaka jong i mo ki bad lada phi ïathuh ban leit. Te ha riak te ngam don contact number namar tu sngi la shu ïa kynduh ïa to. Ngi thmu, ngi kham thmu hi ruh ban ïa kynduh ïa ngi wut shu ïaid beit. Te mar shu rung to ha gate tang ba ki don ki trai ngi kwah hi ban, ngim kwah hi ban bypass mo. Te ngi shu ïa kylli, ïa kylli phi ong, hap siew mynta mynta mo. Te to ngi la sah noh, te ngim don contact number, te phi kwah leit sha riak te ngi leit ra shu leit beit, leit dang kloi, khnang ba phin ïoh sah beit shatei sha tu sha location te, sha tu sha viewpoint beit. Da kumno kumno poi noh shatei ha ki 4, 5 baje janmiet, khnang ba phin ïoh ïaid pat sa nangtu shatei. Lada phi kwah ïaid ruh ka long, lada phi leit buh da kali ruh long, tang ba kin ym shah ïa phi phin rah da ka bike la jong lane kali la jong. Phin hap buh nangtu parking. Either phin ïaid da kjat lane phin buh da kali nangtu jong phi local beit. Kin shim ïa phi 500 nangtu na gate shaduh sha location ba phi sah camping. Nangtu ka viewpoint nangtu. Te lada phi kwah ïaid kjat ruh is free of course, tang ba kan bam por ïa phi 30, 40 minit. Ka shong ha rukom ïaid jong phi. Ka sngewtynnat ba ïaid kjat namar phin ïoh experience itu i jingjnat i lynti ei baroh. Te to ngan batai mynta sa ïa ka jinglut mo. Te ka jinglut ka long kumne, ngi ïa sei mar 1500 sha nyngkong. Ngi ïa sei mar 1500. Ngi don phra ngut ka total ka nong tong tu shu. Te tang ba ngan batai ka jinglut jong marwei marwei mo. Namar nga leit bad para jong nga. Te ka jinglut ka long kumne, ngi ïa sei mar 1500, te 1500 sha marwei. Te ka bai petrol pat ka lut, ka petrol ka bai jong nga ka lut 2400, 2400 tyngka ka bai petrol. Te ngi ïa pynlut extra, nga sei extra na lade sa kumba 760. Te total jinglut ka jong nga marwei, ka jinglut beit ha jong nga kan dei 4660. Namar ba nga shong arngut pat ha ka bike i sei na para jong nga 1600, i sei na ma i ka bai petrol 1600. Jingshisha ka bai petrol ka lut tang 2400, tang ba i sei na ma i 1600. Te namar hap kheiñ em ki bai tayar bai ei ruh. Em ba i la ai tymmen shimi. Te ka 600 i sa ym i ka bai petrol te. Te total nga marwei nga lut noh tang 3060 tyngka, tang 3060 tyngka. Nga na dong sha dong naduh ka bai bam, naduh ka bai sah sha tu sha riak ki guest house. Bai total na dong dong marwei nga lut 3060 tyngka. Namar u para jong nga u la sei noh 1600 ka bai petrol, sha ka bai petrol ka dei 2400 ma. Te da phi leit marwei kumno kumno phin lut beit 4600. 4600, 5000. Shu buh beit 5000 marwei phi la kylluid. Lada phi leit marwei ka bike Xpulse kein. Te da kiwei kiwei te ngam nang ong re, te ka total kilometer ba ngi travel ha ka bike jong nga ba nga la record ka dei 915 kilometer. 915 kilometer ka bike ka bam 2400 tyngka. Te sa ïa kheiñ ïa ma phi ba ïa nang kheiñ ka ai katno ka mileage, te kwah kheiñ ka mileage. Te to tang ba nga la batai detail ïa phi ka jinglut. Lada phi leit marwei ka bike kan lut, phin lut marwei 4600 ne 5000 kita beit. Minimum. O maximum kata. Te ka shong pat ha ka jingpynlut jong phi kein, phi thied ïa u phi bam kumno phi kumno, ngi pat ngi bam biang, ym dei ba ngi bam tat than, ym dei ba ngi bam rem than, ka shu biang beit. Te to, te lada phi ïa kulmar ïa kata ka rukom batai jong nga, sa ïa peit ha ka description ngan sa ai da ka jingthoh ma detail. Sa ïa peit ïa ma phi nangto. Kum nga namar nga shu record beit katba nga jingleit nga buh record beit. Naduh ba nga leit mynshuwa first time jong nga ba nga leit para jong nga tang u tu bun Jovi sha Tawang. To mynshuwa pat leit YouTube nga la leit sha Tawang sha Bumla China ba dang la poi. Ar sal Tawang la leit ar sien te sien katu ba mynta snem hi bad paralok la leit mynta ta ding tu Mizoram. Te nga rik nga buh record leit YouTube baroh khoit. Te ka daw lada phi la leit sha Tawang kiba nga la leit, phi pan details nga ngan ai phi ki guest house phone number ne ki agent ban pynïoh ki pass ka don ma. Ïa ki jaka kiba la leit kein, kiba pat leit te ngam don. Te mynta next try ngan leit sha Sikkim, ngan sa ïa peit. Ngan leit kumne hi kumba ngi ïa leit. Te ngam tip lano ngan sa ïa peit ma. Te nga ai khublei ïa phi baroh khoit ma, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba la ïa peit ïa kane ka Mizoram trip ka jong ngi. Ka video iwei pa iwei na phi ba la kyrshan, kiba la subscribe, ba like, ba comment baroh khoit, nga ai khublei shi hajar nguh ïa phi. Hooid. Mynta lei ïa kine ki comment namar nga shu reply iwei pa iwei comment nga reply beit phi i. Da baroh phi comment phi ïoh beit ka reply jong nga, nga reply beit katba nga dang lah. Te tang la ta ïa kane ka video ka mynta te ngan ym lah ban reply ma namar ba ngan pynleh game ngan ym lah ban reply, wat ym sngew ei tang ba ngan like lut iwei pa iwei ma. Ngan reply tang iwei ar iwei ba nga lah tang ba wat ym sngew ei kane ka video mynta te ngan ym lah ban reply. Namar kin sa bun kiba comment namar ngan pynïaleh ïa ka game. Te nga shim kane ka kabu ban ai khublei ruh ïa i Amunik, i Amunik ba na Ri Bhoi, i artist, iba la mention ïa ka kyrteng jong nga, ïa ka channel ka jong nga ha ka YouTube ka channel ka jong i. I ha ka video ka jong i, nga shu peit ïa ka video jong i khamtam ïa kaba i leit shaw i para jong la jong nang shatei na airport. Nga peit ka video nga kham poi kynmaw ba i mention ïa ka kyrteng jong nga. Nga poi sha office shisien tu ka sngi, nga poi nga mar shu da pynlait video ma i, nga poi sha office i ïathuh paralok nga. Eh, te Amunik i la, i ong nga i ïa ka channel jong phi lem bad ka channel jong Amunik kumta kumta. Oh, he? Oh, shisha se nga la peit wut wut ïa katu Amunik, te mar peit nga i. Te nga sa comment shi katdei, te khublei shibun Amunik lada phi peit ïa kane ka video. U Blei nang kyrkhu ïa phi, phi nang kiew ïa ka kam kaba phi ïaleh ma, ki shi para shi paralok phi, phi ïaleh ïa ka kam kaba bha ma, ban ai sha kiwei pat ma. Te to nang kiew ïa ka kam kaba phi leh, ïa ka kano kano ka bynta ma, U Blei nang kyrkhu ïa phi ma. Te ta nga kyrmen bad hawei ka sngi ruh ngin sa ïakynduh hooid ha kane ba nga wan shatu sha Mawthei, phi la comment ba nga khlem pyntip ïa phi, te ngi la lah ban leh vlog hooid, nga khlem mut hi ma ban leh vlog, te ka daw ma la shu khot kyrkieh hi katu ruh. Te to nga ngeit bad hawei sngi ngin sa ïakynduh ma, ngin sa ïaleh vlog lang. Te mynta pat, namar bun bha kiba comment kiba ong ïa nga ban khot lang, ban ïalam lang, namar la bun palat nga shu ong, nga kular ïa ki ba ngan ïalam, ngan khot, tang ba ngam kynmaw te. Ta ka daw namar ba ngam kwah pat ba ngan shu kular tang da ka ktien, nga kwah ban da leh da ka kam. Te ta ka daw mynta nga la shna ïa kane ka WhatsApp group ka jong nga, Life with RD. Kaba phi lah ban invite ïano ïano ruh, share ïa ka link ki ba ki lah ban shu join beit, khlem da donkam ban da nga ngan da accept. Te ngan sa buh ha description ïa kane ka link jong nga WhatsApp, te sa lada phi kwah ban ïaleit kai bad nga, ngan pynbna, ngan lyngba kane ka WhatsApp group beit ki. Ngan pyntip ïa ka WhatsApp group phi lah ban ïa join mo. Te ym dei man ka por ba ngan khot, tangba kin don kine ki special moment ba ngan ïalam kine ki mo, ïa ki pisa kiba support mo. Ym dei man ka por ba ha ki por ki por ngan sa khot. Te ba phin join bad ngi ïa group jong ngi ban ïalehkai kumne, phi donkam tang ka ar shaka. Te namar ba ngi te da ki kali te ngim da ïoh re namar ba ngi jaka ba bun da ki arshaka ïa ki poi. Phi ïa dei don ki arshaka lane arshaka hi. Te namar ba ngi ruh ngi ïa dap beit, ngi la ïa don paralok beit, ngim don space ban khot ne shong lang namar ngi ïa dap beit. Tang da kumno kumno ngin sa shu ong lada ngi ïa lait. Tang ba phin ïa join phi dei ban don arshaka ki paralok jong phi namar namar. Te sa join da ka WhatsApp group lada phi kwah. Bad lada kane shaphang kane ka game ruh ngan sa batai detail ki jingjop ïa baroh, ngan batai ha ka WhatsApp group, sa ïa join ka WhatsApp group ma. Te sa ngi don ne ha Mawpat. La wan ïalam kai ne para shane, ha ñiam off road shane. Ha ka pang, ha ka wan bam pum pum shane. Nga ong ban ïaid nga poi sha lum shyiap, ngan ïaid lem bad kate. Te ka ïa u lait. Kate ïa lum shyiap. Kan ïa te ka dam shatei i tang ba ka rung bakla shane. Lei lei pynkut ong ne ba thait. Phai bynta ju. Off road ba shane. Ami madan shane. Oi. Ne ka Mawpat. Ki lang kerding shapoh. Oh, kate pynshna te ne. Phi bud te ka surok, surok, surok shane wan te ka lum shnong ne ka khlieh shnong Mawpat ne. Ki pisa ne shane ngam ñiah off road shane bas ba bun wa sha practice bike. Wan practice bike shane jong practice bike off road ke shatei. Ki pisa practice bike na nga shi sngew na ïing Sunday Sunday wun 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 na. Te ïa lem bad kate ka jaka ne shatei. Te to ngan batai shuwa ïa kato ka rukom leh ban participate shaphang kato ban jop ïa ka cash prize ba nga pynleh jingdap jong nga ïa ka 5000 subscriber. Te kaei kaba phi dei ban leh ka long ba ngin leh kumba leh mynshuwa hi, tangba mynta kan don first, second bad third. Te ba phin ïoh kane ka shu long beit tang ba phin peit ka video jong nga. Te phin ïa comment bad uno uno ba ïoh bun like tang ïa ka comment. Te phin sa ïoh ïa kane ka cash prize. Uba bun like, uba bun like tam un ïoh ba nyngkong, u don ba ar, ba lai, na ka like hi ngan peit mo. Te phi don kaei ba phin donkam ba phin jop pat, ka donkam ba phi tang ba phin subscribe ka channel ka jong nga. Ba phin share sha ki Instagram page jong phi, sa tag ïa nga ha ka Instagram jong nga, ka Life with Adi hi. Te phi dei ban follow ruh ïa kane ka Instagram account jong nga, Life with Adi. Te tang kata hi, phin share ha ka story jong phi ïa kane ka channel ka jong nga, ïa kane ka video kaba mynta hi ha ka Instagram page ka jong phi. Te follow bad subscribe ïa kane ka channel ka jong nga mo. Tang kata hi ngan sa peit ïa ba jop, ïa ba ïoh ba nyngkong, ba ar, ba lai. Te ka first prize ngan ai 500 tnga kaba nga ai. Te ka second prize ngan ai 300, bad ïa third prize ngan ai 200, kan long total 1000. Mynta namar nga ruh ngam dei war spah, ngam don pisa hi ruh, tangba shu long ba nga ba la kular nga kwah ban leh ban pynsngewbha ïa phi mo. Ïa ban ai sngewbha kum ka dak ka jingsngewbha ïa ba phi la kyrshan ïa nga, nga kwah ïa ban leh. Te ngam dei war spah mo paidbah. Ba nga kyrmen pat hawei sngi lada kumno kumno mo, lada sngewbha U Blei mo, lada nga ïoh ïa ban kamai bha lyngba kane ka YouTube channel ka jong nga. Nga ïoh pat ban leh i kam ai sngewbha mo, ba nga don jingthmu hi mynta dum sha nang rit ban ïarap mo. Kata nga shu leh hi, ma dei ba ngam ju leh, nga shu leh, nga shu ïarap hi kiba kine kan sot kiba nga lah ne shatai, tangba balei mynta pynpaw ïa kita kita mo. To tangba mynta ba nga don ka channel kan long pat kum ka, nga sa nang ni shu khmat sa ïa peit, kan long pat kum ka jingai mynsiem mat kiwei mo. Ym dei ba nga khlaiñ ne ba ei. Tang sa ïa peit kaba ta shadien kan long kumno mo, ba long batai. Te kaba mynta kaei kaba nga leh ka dei kata. Te sa ïa share mo, paidbah, sa ïa subscribe, sa ïa like, sa ïa follow Instagram, sa ïa share ha ka Instagram page ka jong phi, ha ka story jong phi, sa tag ïa nga, tang kata hi. Te chal, mynta ngi leit phai noh sha ïing, te sa ïa peit shatei. La, kan ñiah bait. Kan ñiah. Ñiah se. Ñiah. Peit bha la. Kane ka chiap le ka tayar ka ïa wa. Te mynta ngan ai ñiah ne para khadduh jong nga. I heh briew te mo dei ba khadduh tam na ïing. Chalo. First time nga ai ñiah ïa u mynta ka sngi, kane ka bike. Xpulse, mynshuwa nga la ai ka MT, te mynta ngan ai da kane. Chalo. He he, boy. Ñiah ñiah se. Adjust pa clutch. Adjust oscillator. Ai, come on, oscillator. Ya, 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 baik. Ba nang bynñiah. Jala. Te nga leit phai noh, nga sa pyni ïa phi ka rukom shet. Mynta nga leit peit da la wan ki briew ba ïathoh na ïing mane. La wan sha ïing, te ngan ïoh ban shet sha dud biang namar ka la jan lut hi. Nga dei u nongshit sha. Te kumto ba nga la pyni ma, nga la batai sha khmat lada phi donkam catering ngi na ïing shet leh. Para jong nga leh u boy. Tu ba leit Mizoram bad nga. I mei deng i mei jong nga. Te itu shet leh. La long i mei hi ma, namar ba la peit i mei ïa ngi. Te lada donkam sa ïa ong, sa shu text beit ïa nga. Te hato ka WhatsApp group jong nga, lada phi kwah shu follow beit, shu leit beit hato ka WhatsApp group jong nga, text, ne text nga Instagram, kano kano ka bynta phi kwah, la tip hi. Ba dei ban leh. Lada phi donkam sound system ruh, leh na bahing jong nga, na kynum jong nga. Te kane ka light ruh kynum jong nga, kaba ïathoh mynta ka sngi u leh. Ki dei tiar ki tar ki la ïohi. Te la phi don sa shu ong beit. La phi kwah nongshet sha ruh u don une. Malik sha. Malik sha. Ym dei ba nga trim tang ba nga shet shet ïa ma, nga shu shet tang nga sha. Shet dai, shet jali. Sa nga sa ïakynduh beit sha ïing ma. Te nga poi ïing mynta ngan ïa wan bam ja na ba nga khan plat te ka ja. U ïa mai. Une ka nang dei ta ka starter hana. Bam ja na ni bam bam. Sa bam ja sa sa peit ma. Nongshetiar. Donkam nongshetiar. Sa nga khlem ban pyni phi mynta ma nga khlem dud, ma nga khlem, kane ka dud suda, ka don ïa ka dud suda. Ka dud sying, te une sla tyrpad, sla sha, ym don sa itu ki ei tu. Ki lashi, ki long lashi, ki masla, te sma na, sma. Sma. Sma bang am? Sma bang na, sma bang am? Osh. So, te la leh te sma. Sma. Sma dud ksew ksew. La phi kwah ka sha ba bang kumne sa ong ïa. Peit, peit ti mami la leit shetiar. Mother? Nongshetiar ruh biang, nongshet ruh biang. Man. Mother? Shet ruh tu hi, bam ruh tu hi, shetiar ruh tu hi. Sister? Kane ka dei tau kong. La, kane peit, nga la advertise mynta sngi mynta pyrkhat te la ki donkam ban leh affidavit ei ruh dei te ma. Nga advertise mynta sngi. Lada phi kwah ban ïohi hangto ka Good News TV. Jong ka Roston. Ïohi ba ka jingïakren hangto. Lada phi kwah lawyer ba ka dor ba bit ine. Ka mynta la dei support ba ka um ka kan. Dan ka um ka ju dei ban theh, ju dei ban theh. Chai wala. Oh. Ap te choi ka miaw. Miaw. Sha. Ba ji bang, ba te sa ta. Baby bang. Oh, baby bang ra. Ïoh dih, ïoh dih. Nam. Chai wala. Apa ya? Puji ya. Apa, apa nak puji? Oh my goodness. The chai is so yummy. Apa yang mana? Ai, bit, bit area. Lam leh kane ka shah bang re. Mana? Chai wala. Kam sa. Sa. Comment. Sa wan hin joki hangno hangno ruh. Biang tak bai betul. Biang bang re kane. Ni dei nongrah miaw, bym ju nang treikam. Ni dei ba shu ak trim shajan, re ym trim kira. Ni shu ak trim shaja. Ni Ni shu heh tang ka bam. La saw pliang mynta ka sngi. Ni shu ak trim shet sha tang ba sla la si sma kyndong. Te tang ni call nga. Shini habuh khmut. Ka dud habuh khmut. Nang la. Ne dei manager, ne dei assistant manager. Ne dei Pu Solo of Nongstoiñ. Are you manager? Ini, ini, ini. Ini kong mat blu. Ini i kong mat blu, to pyni ïa nga i kong mat blu. Bul, bul mat blu. Film ne? Jadi dog special. Dei dog. Dei jhur. Say you know. Ingredients, secret ingredients. Ma. Ne dei kajor. Ubi. Piat. Ne bynta ki vegetarian. Kata ki vegetarian mo na? Une um dei u fishball eh. I bang, i bang, i bang, i bang ma. Peit zoom. Peit zoom tu peit. Ubi, kajor. Te u la dep sdie na shi round. Te la dep sdie shi round, ta sdie sa ka round kaba ar. Te hap khleh corn flour eh. Te phi kwah ban tip sa peit ha ka YouTube channel jong u David. Bat mluh tang ba. Bat mluh ïa khleh. ML06 mukbang. Yummy, yummy. Te ne pa ka just tem. Shet jadok la just tem. Te ne dei ka dok khleh. Ki briew ki la ïa bam. Te ki nang ïa bam. Sa la dap. Te mynta ngan ïoh ka shet special. Tang wan khleh dohkha ruh pat nang peit khleh dohkha ti. Hei baba. Nang tu khleh dohkha. Oh, bang ai. Yum, yum. Tu kan peit ba. Tu dei vegetarian. This is for veg, non-veg. Shu kaweh, klak, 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 ïa, ïa. Dabar. Lem tu. Come on, come on. Oh, lah, weh. Kham bang une ne, kham bang jong i. Sansi. Do, kham bang jong do. Te be, pat ïoh mar. Nga pat ïoh mar re, alam. No. Ei. La ar riam. Ngam i mon kawei ruh te ka daw i. Phi thei ïa phi ong. Bullet phai na. Ei, ta. Bullet phai na. Kwak, kwak. Oh, kwak, kwak. Catwalk. Catwalk. Up, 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 up. Here I present you the Miss and one Missus Nongrah. Ta-da! Missus? Missus Imi Kong. En bi ka. En bi ka. Ini bang jana, ini kredit na, penuh span, mina dap kam. Bentar. Tang ginang bang, ini siap ada, ini ada. Oke. Kiom na? Nga nang pynkhuid ruh la dep. Ada pynkhuid lut. Ini ong la dep lut. Te unai. Mas bam pyndep ni dok pas di. Suboi. Oi, ba. Khana khabo. Nga dei nongmad mluh ba kduh. Te ba nga dei sien ba kduh ba nga mad mluh mynta jong ka sngi. Te ne wei. Nga nong satia. Takut. Ta. Ngin ïa noh ban pynkut ka video namar kine ki leit phai ba shnong Sutaiñ. Nga tang don shane nga leit noh thiah noh namar dang pang. Doktor ïa nga ym shah ruh ban trei kam tang ba nga trei. Na. Doktor ko birai. Doktor ym shah. Doktor kuat. Anything you want to say to my supporter? Stay high and quiet. Stay high and quiet. To, kyrmen ba phin itynnad, phin subang, te sa ïa participate, lada phi kwah ïa ka pisa 500, 300, 200. Se, kynmaw ban follow, subscribe ha Instagram, phi dei ban post ïa ka story jong nga. Tang ta. Oi. Sngai. Oi. Ong bye, ong hi. Bye, hi, hi, bye. Subscribe dulu. Itu ai. Subscribe ïa bia. Subscribe u RD se u la dup eh. Ah, ka poisa. Bye. Ong bye na. Ai nan din. Ta, sa ïakynduh pat ma. Sa kawei pat ka video. Eh, nga la poi ïing mynta te peit. Nga jingmyntoi te wan shnong kine ki mami ki para ki jong nga te ma. Wan kit lut peit ki piat, ki phan, ki pathaw, ki biskot, ki sabon, u khaw, muli, phan karo, ne ki tip. Eish, don jingmyntoi. Don jingmyntoi, kita ka jingwan te khublei shibun mo. Snai nga wanrah shuh shuh da kut kut bnai. La jinglut ma nga mo. Thank you.